Yoro try palong mga email merchant sa sen pat ngapliang subhay phi sya kan YouTube channel ka cepat ma lo be juga kada klemat ngawan be sa sen pat bania sam ya ktien ka jong ble sya phi we pi we ta kaski palong be juga ngine kran phang ka topik ka badan kam bha na ka bantangi ki kristan berkata ka topik palong be juga kada ba hatu phi sab thia haba phi puli bible palong be juga sya bangin stang tang badan khle jingi ha ka jing duai aw blek pa jingi ba baneng usim kisim utrai ki try alpha but omega westang but bakut a try kan rad hani klemman ngai ngu eme a try kan rad ki baro ke bam la le na ka banta ka chingi we pi we but khamtam try kan rad mera ris mar kan dong ngi mera pla ngi na ka jing ma jim sao pang ji chong ja ngi mera penda pen biang ji ka ngi jingi baro but khamtam try kan rad mela e jingi hado kata wa mela it no el tong ka jing em na ka banta ka jingi we pi we jisub e changa hande klemban ga kar pare na mes ko bha bandar ka lang bat ngi hani klembat haba puli ka khin ka jong me terap ingi a try kan rat bangin la bchu thoi ka khin ka jong me bangin la try kan rat bangin champhang ya khin ka jong me baru bangin la bar padan kam ne ki chi long chem chi ba man la kasni nilong ki break patalon nilong ki break ba pom nilong ki break buduna try kan rat bon chen liai lan ne ki e baro hundred to map ingi a try he kita ki rangkang ki jong he kita ki jing bam se nyo ki jong ya me na ba ki ne baro ang pa ni ki tang jisu amen parlo be janga habangi trei kam ngem samthia habangi buon kam ngem samthia but habangi pe ki mobile ki jongi lani ki tv ki jongi ngem samthia ban ngila ro ban pe ki hadu ki kenta baru ngila ban pe ki baro shimit ngem samthia henry marsin play ka bible ban gi stang man pule ya ka ngisho ki khmat ban gi samthia parlo be junga ngaji i buon ki brio haba gile chaki jia seng wan mangaru kumju haba unong yala uyeng wan yala haba unong yala uyeng ban yala ki khmat jongi class dang ban sho ban ngila samthia marka julong ru yangaru kumju perlo be junga kani kalong ka ba e bha ban ngide ban solve ya kani ka problem perlo be junga sha bangin solve ya kani ka problem ngide ban tip ba balai ka long kumni bat balai kani ka problem ka wan hangi perlo be junga kani kam de bangi thai ni by accident henry habangi puli ka ktien ka jong blai nisdang ban skap ya ktien ka jong blai bat ka jing em ba kanja man sem ka jong yiru kasdang ban ya letma parlo be junga usaitan kwa ingi bangin puli ka ktien ka jong blai baru ban sngo tho kumno ban em ka jing em ka jongi usaitan kwa ingi bangin kala ka bamot bat kwa rengi bangin yo ya ka jing pen em rom kal nong ka bashi phogot khar ba khat nyo ko ong kumta ti kata ka jinget ka jia na ka bas ngau bat kata ka bas ngau da ka ktien ublei ken hangni parlo be nga ktien ka jong ublei ka ong ba ka jinget ka jongi ka jia da ka bangis ngau ya ka ktien ka jong blei bat parlo be nga usaitan utte bahaya kani balada phipule ka ktien ka jong ublei phin kala ka bamot phin long ki bakmen phin em ka jing em ka basuk badru ka bas successful bat ngin yoru ya ka jing pen em parlo be nga usaitan kwa ba kini kintia ha ka jing em ka jongi iwe pi we barabor usaitan kwa ingi bangin sha shitom bangin om em ka jing em ka basuk ningkong yo nes kalong ka basan ka khot ka basaw bar basan ko ong naba ke e baro ya ka balakha na ublei kan job not hiao ya ka parthai ti kani ka long kata ka jing jot ka bala job not hiao ya kata ka parthai ka jinge jongi ken u uta uba job not hiao ya kata ka parthai tang uta ken ubanget ba ujisu ulong ukhon ublei parlok be junga ka krin ka jong blei sha ka long ka bas khot na hani ko ong babaro balakha da ublei un job not hiao ya ka ni ka parthai un ino shadian ya ka ni ki ek jingkwa jong ka parthai bad u parlok be junga ubala ban job not hiao ya ka ni ka parthai tang uta ubanget ba ujisu udei khon jo ublei un yo ya kata ka jing pen em un yo ya kata ka jing job thiao ephesus kalong ka ba ar ka khat ka ban reo pat ka ong at ula pen mi yangi lambat u ti ula pen shong yangi lambat u ha ki jaka beneng ha ukres jisu upen shong yangi lambat u ti parlo be junga kani kam de by chance bangi samthia ha bangi pule ya ka bible ngite parlo be junga usaitan kwa yangi ba
Nini osngau ya kaktin ka jong blay pha ya ki angel ki jong u bagin ke tawerengi bagin pen samthia ingi habangi skap ya kaktin ka jong blay ka bible ka ong parong e janga ba u saitan u yai kum u sing kerho ba aban thap yangi lano unyo ban klon yangi yones kalnong ba prat khat ba lai phoi ba lai phu ar ka ong amar kata u jisu u la ong ha kita ki jiu kiba layange ha u lada phi yai sa ha kaktin jonga philong ki senran jonga dashisha bat phin yo ithu ya kata ga jing shisha bat kata ga jing shisha kan pelai no ya phi hangning yi polob e janga bakaktin ka jong ble ka ong baladang yai sa ha u jisu bat ladang isno ha u dashisha ngilong ki senran ki jong u polob e janga kani ka khat ka hikai yangi bangi de ban kongo ikaktin ka jong ble bat gin sa job no thiau ya kata ka parthai te polob e janga mentang kwa ban ai khindiat ki tips ne ki nuksa ban yarab e phi ban solve ya ka de problem jong ka jing samthia kanuksa ka baning kong ka ba phi phila ban but parlob e janga ka dei ba jit ya ka por ba philong fresh teng teng parlob e janga ngi jit ya ka por ka ba khamlong jan miet hadin bangila deblut e ki kam ki jam ki jongi baro shisha parlob e janga ngin samthia namar ba ngila deb ban trei ya ka kam ka jongi bar shisngi bat ka med ka jongi kala thai bat ka lakwa ban aram ti parlob e janga ka por ka ba biang bha bagin pune ka bible ka dei ha ka por men step ha ka por ba dang fresh bha ka jing jing berkhat ka jongi nuksa ka ba ar ka ba phi phila ban buat ka dei ba shna ya ka plan shwa ba phin puli ya ka bible kumba hadu kan no ngan puli ka e ka topic ngan puli bat parlo be junga ka e ka ba phi phinang kwa ban tep shushu parlo be junga kali ya kini ki lai tali ki jing kali ya ka tu ka mat ka ba phi puli ka baning kong ka jing kali ka ba phin kali ka dei ke e ka jing long ka jong blai bat ka ba ar ka jing kali ka dei ke e ka ba phin ong na ka ban ta ki bre ka ba lai ka jing kali ka ba phi phila ban kali ka dei ke e ba ka ong na ka ban ta ka jonga bat kum ne parlo be junga ka jing puli ka jongi kan long ka bas ko tanat parlo be junga ha ba phi puli ka bible wat jit ya ka jaka ka ba philong comfortable bha kum ha sofa ne ha jing thia ne ke bangis ngo comfortable bha ban shong bat parlo be junga ka ba bha tam ka jaka ka bangin shong ban puli ya ka bible ka dei hasuki bat kamiet parlo be junga ka e ka ba phila ban le hangni ru ka dei ba ba puli ka bible tho ya ki notes bat bo dak ru kumni parlo be junga phin om samthia haba puli ya ka bible ani kan pen skol tan nat ya phi haba puli ya ka bible ha ka ba khado parlo be junga ka baning kong phi de ban le ya ka ni bat kata ka de ba phin tuai shwa ba phin it ya de show blai ba unyara be phi ba chngo tho ya ka tien ka jong u bat kum ju ru parlo be junga ngin ai khublai le ngan ai ngo yo blai ha ka ba kut jong ka jing puli ka jongi ba ula don ka lang ba ula phai man sim ba kho in dubai ru ba unyara bingi bagin ya ha ka ta jing ya anti ka jongi ha ka ni ka par jing duai ka baling kot ong de ka jing duai ka ba jrong ha du wo ru ka shong ha phi parlo be junga kum no ka jing duai ka ba phi kwa ban duai ka ba phi kwa ban ya kren bat unong pan em hu jong phi bat phin ai ngo yo u bat phin pan ji rab ru na u lo be junga nge skam ba kini ki tips kini ki nuksa kin ya rab ye phi ba phin om sam thia ha ba phi puli ya ka bible bat parlo be junga kalong ke ka badan kam ba ngi ha ka jing im kristan go jongi ba in puli ya ka bible ni te parlo be junga ha ka ni ka por menta ka por ka badap tang da ki jing bun kam suda bat ni ya bingi mi na laki yeng ki jongi ban ni trai kam bangin yo bam yo di en rei parlo be junga tongin pelat por khandet ru na ka menta ka jong blai bagin ai ngo yo u ya kita ki ek e baro ki ba ulale na ka menta ka jongi da ka ba puli ka ktien ka jong u baria ru kumbang yela puli parlo be junga to blai kut khui phi we balada phi skop tan ya kan de ka video skop halai ya ka blai kut khui phi sa sien pan